Kumno borong apa yang subha biang ipi haka YouTube channel jonga English with Rudy. Haka ni ke video ngin page kumno ban penkut ya ka jingkren ke jong pi haki jingelang. Haki ni ke video ki beladab ngalasna artli ki benta na ka benta kumno ban sedang ya ka jingkren jong pi haki jingelang, bat kumno ban beteng ya ki jingkren jong pi haki jingelang. Ye sungwa ban page ya kito ki ar bentaru shua fin page ya kani. Pada kani ke jingkai mta kasing ngan peni pi katu kani ki rukom kumno ban penkut bat rengkat bat kini ki rukom ngan airu ipi ya ki nuksa. Kini ki nuksa ngalap penkala na ka benta jong pi na ka khtin English sha ka khtin khasi. Ti ali mentang ni pet kumno ban penkut ya ka jingkren jong pi ha ka jingelang. Ka rukom penkut ya ka jingkren ka bangin pet ningkong kadai reiterate key points. Ka bamut kedau biang lani penken mau ya ki mat pakongsan. Alingin pet kawai ka nuksa hang ni unongkren wong. In conclusion, let us remember the importance of empathy, understanding, and unity in overcoming adversity and building a brighter future for all. Hang ni unongkren ukwa ban kedau biang ya ki pajba syapang kimat kiba uladap kren. Kini kimat kidei syapang ki jingdon kam jong ka jing snolem ka jing sngotu parabrio bat ka jing eteli. Pun kemaru ba kini baro ila banyirap ha ka ban job halor ki jing e bat bantai kalawai ka ba pernai na ka benta bro. Hakani kerukom pila ban pensa ya ka jingkren ke jong pi ha ka jingmut jing perkhan jong ki pajba. Ka rukom ka baar offer a summary. Ka pamut ai ya ka jingmut kelum. Lani shim ya baro kimat bat batai lengkot yaki. Tong in pet koi ka nuksa hangni unongkren uong to summarize. Today, we've explored the challenge facing our education system and discussed innovative solutions to ensure every child has access to quality education. Hang nipat unongkren ukpunkut ya ka jingkren dakaba usushim kelum bat batai kendiat halor kimat kibayadei bat kapuli kadangle. Batai benya andre usushim kelum halor kijing e kiba kishem ha ka education system bat kilat kilenti ban penti kena ba man ki khna kila ban yo ya ka puli kadangli ka ba pura. Kani karukom kairap ya ki nongkren bakin shim ya baro kimat pat ban penuan hakawai ka bangi ongka central idea. Ha karukom ka balai ngin pej kumnu ban penkut da ka jingong ka ba donbor. Lani to end with a powerful quote. Aling in pej kawai ka nuksa hakani ka nuksa ka nongkren ka ong kumni. As Nelson Mandela once said, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Let us heed these words as we strive for a better tomorrow. Kani kanongkren kapendon kam ya ka jingong bodon bor bha jongu Nelson Mandela. Kanongkren kakwa baki audience kin kenmau ba un Nelson Mandela ula ong baka puli kadangli kalong ka atiar ka bodon bor ya ka ba phila ban pendon kam ban penkelai ka perthei. Ya kani kerukom pilam penun kam habapi sedang ya kajing kerenjong piru. Kum kini kajing ong badan bor ki kam pen sengotenat ya kajing kerenjong pi bat ka kam ne ha kajing mut jing pekhat jong ki pajba. Karukom basau provide a call to action. Kapamut khot iki pajba bat batai ke e ka bakiri ban le nang ni khmat. Tong in pej kumno bangile ya kani. Hakani kenuksa undong kren uong. Now is the time for action. I urge each of you to join me in supporting initiatives that promote sustainability, advocate social justice, and empower marginalized communities. Hang ni unongkren ukhot ya ki pajba bakinya so lang bat u ban kershan ya ki kam bayade bat ka long bha man bha jong ka mariang ban yele nakabenta ki hok jong ki briu bat ban yarap ya ki baduk bat ki bakurdu. Kani kerukom ka pensyai ki pajba ke e ka ba phi kwa shisha na kani ka jingkren. Karukom ka basan inspire hope or optimism. Kabumut ban ai jingkermen ya ki pajba. Aling in pej koi ka nuksa halor kani. Despite the challenges that lie ahead, I am filled with hope and optimism for the future. Together, we can overcome obstacles, embrace change, and create a world that is fairer, more equitable, and more sustainable for generations to come. Hang ni kanongkren ka ai men sim ni ki pajba da ka papenpau baka dap da ka jingkermen wat laki bun ki jing e but ka kermen ru pabaro
kin im haka perthei haka ba ki brio ki buram iwe bat kumta ter yakani rukom philam penon kam haba fikran halor ki jingjia basnio haka perthei bat ki jing e ba ki brio ki shem daga ba ai men si bat ai jingkermen haka ba kut jong ka jingkren pipen i ba ki don ki lat ki lenti shaka bha kamiat karukom ka bandrio end with a personal story or anecdote kabamut penkut daga jing itu khana kabalingkot mangi baro gisngut tenat bani osngo ya ki jing itu khana ha ki jingkren phila man penon kam yaki haba phi sedang beteng ne penkut ya ka jingkren jong phi kenma pade ba ka jing itu khana ka de ban long kabalingkot aling in pej kawai ka nuksa. Before I leave, I'd like to share a personal story that illustrates the transformative power of kindness and compassion in our everyday lives. Hangli unong kren ukwa ban sam kawai ka jing itu khana khnang ban pensyai kumno ka jing sbon ba ka jing iet kala ban wan lam ya ka jing pen kala ka bakrau kipaj ba ki kham sngu thu syai ka jing kren jong phi lada ki osngo yi ki khana shapang ki bala jia sha yile ban penukam yi ni kom man ba phi ai ya kanu ka jing kren karukom ko bahnyo express gratitude ka bamut penpao ya ka jing sngu jong phi habang ipun kut ya ka jing kren ngidei ban nang ban ai ngo kumba pinyo i haganika nuksa. Finally, I want to express my heartfelt gratitude to each and every one of you for your attention, engagement and support throughout this journey. Thank you. Kajing aingo kam don kam ban long kabajrong. Kumba piyo i hangni unong kren u aingo yaki ba na kabenta kajing sha score jongki bat kumta ter. Yakani kurukom ngiju punon kam bha haki presentation but haki farewell speech. Karukom kabapra encourage reflection. Kabamut kentu ikipaj ba bakin perkhat jeliu halor kapang. Show penkut ngedi penpai ya ka jingmut jing perkhat jung kipaj ba hakani karukom. Aling in pej koi kanuksa. As we conclude, I encourage each of you to reflect on the insights shared today and consider how you can apply them in your lives and communities. Hangni kanongkren ka kentu ya kipaj ba bakin perkhat jeliu halor ka jingkren jongka bat kumno bagin penonkam ya ki baro ki bakala kren ha ka jing im jongki karukom ka bakhandai end with a future goal ka pamut penkut rengkat bat ka thong na ka benta ka lawai kani ka dei ka wei na kirukom ban ai man sim bat ban kentu ki paj ba ban jam shakhmat da ka jing kermen tongin pej kawai kanuksa. As we close this chapter, let us look ahead with optimism and determination, knowing that by working together, we can build a world where everyone has the opportunity to thrive. Hangni unong kren ukentu ya kipaj ba bakin jam shakhmat da ka jingkermen bat ya trei lang khnang babaro kinyo lat bansan bat banroy. Karukom ka bakhadu leave the audience with a thought-provoking question. Kabamut penkut ya ka jingkeren jong phi da ka jingkeli ka ba penkhi ya ka jingmut jong perkhan jong ki audience. Kani kerukom ngiju penon kamru habangi sedang bat beteng ya ka jingkren. Kani kairap iki paj ba bagin kenmau ya ka jingkren bat ban penkelai ka jingmut jing perkhat jongki. Alingin pej koi kanuksa. And so, as we depart today, I leave you with this question. What role will you play in shaping the future of our society? Hangni kanongkren ka penkut da ka bakeli iki paj ba kai ka ba phila ban le ban penkelai ka lawei jong ka imlang ka salang. Hakani kerukom mapiru kum kinongkren phila ban penlong ya ka jingkren jong phi ka basngutenat bat kabala ban pen peipang lani pen kela ya ka jingmut jing perkhat jong ki paj ba. Akramen bakini ki jing hikai kila mento ya phi sngwa ban pentip ya nga haki comment harum kumno phi sngo halor kani ki jing hikai. Kenmaru ban like share bat subscribe ya ka channel jonga. Mentak kasing tangkat ni kublai shibun ngin saya kendupat.